Ka election MDC kala sedang banbe kertep hapo kabri yo trap khamtam haki artali ke DC council kata ki HEDC bat ke GHEDC khamtam hapo Janja Hills ki kertong ki bala pendep ban tep kerteng bar kumjo ban pej benya ki kot kisla ke jongki kisah sen bertai ba per kita pen kre sha ya ke ni election ban de chau pej ba ban pa ni ke jingkersha na pej ba bikin yo ban mi khmat ki artali ke DC council ki kartong ki labun kam ban le chau paj ba ha ban pen itu ialah ki jong ki kartong bat kumju ban pesu tho ya kanong rim ke jong ki jan baro keseng sen bertai ki labun kam la ki dei ki badon hakling persya bat kumju ki badon hakling sensyar ha ban le chau paj ba ban pesu tho ya kanong rim ke jong ki bat ki babun keseng sen bertai ki ba yakun ya kini election ki lakam bakin yo ban sensyar beng ha district council jaga election MDC ki paj ba kin seyo ban thep ki vote ki jongki haka ar phawai tarik menta ubnai bari ka jing nyo vote kan long haka ar sau tarik menta ubnai ladang yi phai sa jing pen kre na Moodop Umladang Constituency ki sengsem patni ki bala pen kre ka long ka NPP haka ba ukurtong jongka udai uba thombor shuwat uba dei usi menta jongka GHEDC uban sa aireng biang haka ni ki election MDC na Moodop Umladang Constituency nak tiket jong kaseng NPP Persya ya ukurtong jong kaseng Voice of the People Party hakani ke election embassy kaban salong haka arboi tarik menta ubenai kumjuro kaseng Voice of the People Party kani kaseng ro kalapan kre hakaba ukurtong jong ka ode uba shanbor rembai un aireng ya usi emba menta ke GHEDC uma thombor shuat hakani ke constituency kidon tang arngut ki kartong ki bayale Persya kata uba thombor shuat nak NPP berkumju uba shanbor rambai nak VPP ka jingiakhun hakani ke constituency kan long ka ba itanat bha bat ya karai ka bakhatu i ka jing sat jong pai ba Iano Phi Ibit ban pha yaki na pedeng kini cha district council na Moodop Umladang Constituency kuma chukdeu hangani khandian hag election MP ke bala dem kisang sang bertai ba per kilayo ki vote ki jongki na nartiang hak election MP ke long kumni ka seng NPP ka yo chpewa jartam ka seng VPP ka yo khakandai jartam ka seng UDP ka yo chispa tam ka seng Congress ka yo lai hajar sen spa tam bar ke kartong ladang i phai sakani ke jingyo award ni yo i ka seng VPP ka long ka banang kong ke jingyo award handai kumba ong ke seng sen partai ba per bar kumju kiriu seng sen partai ki ong baka election MP baka election MBC kan ya per ba namar bahag election MDC ki paj bakin sejid yaki kortong omeka party dai katang i ka jing start jong ki paj ba Iano Phi Ibit ban pha na pedeng kini Sha Iingdorbar jong ka GHEDC na Moodop Umladang Constituency hakani ki election MDC keban sawan